Ipinang subasa yasinya pi baro kinong pet kibai kijongi hagani kejaka bat shisha nyango yublay ya kaba ngiyo ya kajing shikri kabla kerku manango yublay ya kajing bha ba kajing le phla kajing blay ya kajing jingi iway pi iway bat ho ngidan dan ne po parking lot SRGT yang ni madan polo yang yaach kmat kajing shikri jongi jongani ka healing festival but nakapor sa kapor nakawi kitiyo ngijio pan malam sapi ya ka jing phla jing babon ba ya ka kumno kila batay ya kata ka jingle ka jing try but hakani ka jing ya elti jongani ka jing shikri kumangla batay menta hakani ka healing festival ngine song manyakran ya ka jing jong babon but kumta kata ka jing kran ni shamba don so way pa usamla ya ka bautra ulale kamba ka phla but bakumno ka jing ya elti jong kalalong hari ka po mentaro tungan ibat singap yang ni kajing pla jong ni samla ipre subha ni ka po menta ye David Raptap bisbon David ni ipre subha pi yang ni po studio ka jongi dan skam pi thu bhai la de iweru inong tam ibala jutor kat bat ka team ka jongi hi barhoy pli iru wetam hani ka healing festival menta ngreng kamut baro kiba mo kiba PE pembiang sudah itu lo ka jong reality tengah kau pun orang pi snap mentah ya ke ibu tura le jim jong i bat sha yo kan long ka jingger kui pi dengan pemerintah David dengan pemerintah ngi IT CP bat ngi dah semua komen mo kum mangi kum ka jishkri bat lang baru ag badan dengan por ki kwa ban tip mo ya ke ka pi ya ling ba ka jing bat kum nu fi poi share ka mentah dengan pemerintah IT CP Oleh sibun store ka jing pedang sabha jong pi nga kan studio mangan yo ban share ka jing pla jong mo kan ko por Isya mana por bangawan hani po biong ban ajing pla sodon na ta jing ong no jing artien hanga langan pla ne langan pla ndre ai ngo fa yu try ma bu try lo pen im ta ka dewe ngi bangin pla yu try kerteng jong try ho ngatep bona phi la yu i nga bat nga deru we ni ki bang set tem lang jong store bang ada na ka worship team potnet worship team hi bang ade bang set tem keyboard kerteng jonga ka de David asa ngasong asa mo ngap temtang ni thu epi ka jing phla jonga sha no do banga dang ret sha ka jing em jonga ngam de than to breu bayat lingba ki jing pang ni ki jing stom na kino ki jing e mo ka ba ni kom ki breu ngi ju akendu ka jing em jongi henry kom breu ka jing ya lenti jonga am ka e ba influence tam nga bat ka bayele bit bantan nga man poram kadai ke music. Sisang nado bangadang red imei pa jonga kilayalam nga kalenti badai banganang mau ban pengkerpang yala dia bakan ik perteho nado nang red layalam nga kalenti banganang mete ban pengkerpang don mete kerpang wala ngalet chanu lani ngale kai nganang mai ban pengkerpang oh ngadon sibun ki parlok ru le sia kan ka puar ki don ki parlok janga ki badang pet ani ngapen slur bat nga kentu ya pi pinang ai pet kan ka jing pla jonga ho kum breu cha ngamla byang ngadon sibun ki ups and downs but bun sien ru ngalahap mo nak ka jing long siem jonga nreng aingu sha try bom ju en ho ka jing isne jong try cha kahap kum ki umjer kum slap ka jing em jongi ta long kasude be angi ladangi pedang lana ngi pedang ya but ho to mentangan continue biang kajing em jonga we day but ka music nadu dang red imei pa jonga gidik bas tenat music ki banang banroai ki banang yes ki badan sab beta ka music ngaru ngalayo syakas kasab ka bangadon menta ka debit ka ba one bit lingba jong ki ka debit kajing her pateng men kita te kat bang adang yat lingba kan ka jing em jonga mo man kasngi man kapor kat bang adang tem ngap ki jing roi na dang ret ta mal bang let bet ngade breu ba em ya ki jing sang nga ta bang set smart haban le jesang tengah set ngap ki jing roi gospel kan haji yang ki ba shu ngap jing roi gospel te kat nang he kat nang san pada kat bang adang kam he karta ngalayo ngi kendu ki parlok ho ngam beliau mi ki parlok kade hi ka jing le jonga ba kat nang he nang san ka perthei la kejap no nga sedang pada bandipat no ya kalenti jonga na kalenti jong try ka nga sedang no
kan ni ka music jonga bangan tem ki jurai gospel ngam stonat ngam das ngotan tan shu ngala kham so bang ka jurai perthei la lo ka jurai perthei kala kham influence ban ya ka jurai gospel bang shit ngap te kat nang yat nang ta dang la tem tu te ki bon ru nomor bang shit tem hai ki ban se mình xóa mà tại khi đơn lúc tại khi bảo lại khót tâm tôi ta ngõ ông biết to cầm lấy ngăn lết biết là cái lết ngăn lết tâm biết là cái lết tâm hoặc là hay riêng ngõ mẹ thuốc mà đằng ngày thuốc hay riêng ta sẽ tiết sẽ bom mình về nông sai luôn vấn lên anh ngồi vì đơn được miệt vào ta đây cậu ngăn đằng hiện đằng sân cha ngăn lệ lòng ngăn lệ tụ nó kan ngăn lết nó cho nên tôi không để thuốc email pa ngăn lết tâm em sedang ngăn lết tâm perthei em tôi kajing sotu jangan marui ngas sotu bet ba kat kum kajing sotu beriu ngas sotu bet kat kum kajing sotu beriu kum ki juang ba seleyu ba kade tang jurai perthei kam de jurai ksut ka ba kum ta henry bang ngap thu pa de la dia ma kum ba mun syam tayo nem kai ni tayo ngadang pe kajing pla jing ba ban ma kat no shau try ma yalam ni la bun sien ta kita ki bun ki ba khot henry keranga bet ta long IT bet ka jing im jong i na ka music jong i ka debit tang ban ni suaro bet ban mani try ta umdei ta ban yaro ne ban kraw no tangas nga habang apet syekh tu ka testimony jong i ba ban ru ngayo men sim sibun ha nomor ka music kam dei ta ka dei ka spirit ta ka syong hangi ta ngi pedang you spirit bakum no the evil spirit or the holy spirit ta syong hangi bangin ngin pedang yu men siam bakum no tai sta te halo jong kata ka jingal ki jo fi ba de ma te phila ju point ka por ba pen that no ban skri yu blay hadin phila tem no chaka jino pro hakta ki ma ba phila sa khot no ki ta ki tem no aka ta ka ba kinja thai kan la ju point ka por ka jim ju phi that diseng that bul julong ta thật là thật đấy pastor jing long beriu nga dia ma thok ta ane thu hok sia tentang wan jing sakri ru la sngo that war la perkhat ani daulet mas ba jesang jongile wa islam tu perkhat ta jaka ban litam stu ban yo nomor mentale litam yo sa dan litam tu perkhat la ong kido sia litam no sta haptam jesang pep jesang ru mlong email wan jesang mit hap wan kawan jesang suwan ja no ka jing bomban si long na kompas penbor ta umde badan ka mon ala dia ta suwan jesang tem jesang wala ngalatem seniru kita kajingale jonga kadang don mita umdi tong bangalatem seni pio i nga stit nga biang re ngambiang ra kumta umdi kumba pio i umdi bangalong kumta re kadon mita kajingale re aingu pat yuble ta gale ma ta kandu sakaweru ngakwa ban benrap mah ba perthai social media menta nga de ubreu bang set imha ban pet igini social media bat nga set smart ha ban ông cũng nói bằng sẽ tem hi hayeng tu sẽ upload kum tu sẽ upload Instagram Facebook em tu sẽ upload stories na ki feeds jong ata de dan sẽ dan gen tu ba danga upload am te ki juyo im tu bang tem si ong ba fi bet kum ta te one tem no bat ngi te ki ai offer e kum tu am ki ong ki long kadon mi ta ka offer na ka liang trong khi nông tập perthei tu long kadon be ka offer tu ki ong la da fiwan tem bat ngin ai kata but kita ki offer ndera tang ba ong ba ki David tang nasionalis po Megalea Shalong re nasabar Shalong bari ki wi setiap ru la don te ki offers tang ba menur pot laju le tang nam ya kata sisiar sen balitam perthei ta la bursin am long kata ko offer kan ba fisa khot kumta ba sisiar sen laju le nam ba sisin arsin ta la jutre ndre ta ba ban le bun sien pada salia mi olap ni kebut tende ba ka mo ngan ong kumban si ong no nga hak ta ka jing em jonga long kum ngam tieng ta yu blay long kum bang tieng mani me tieng yo chao mai he yeng ban ong tieng yu blay dan ka jing tieng thrai yu blay ni so thu i thrai yu blay lista yo pikir kala yu blay yo blus tu long na kum ta kan
แต่ngang ki offers ki basisian arsin tengah let bet long da Qatar da de hajan kan chu let tu la tu ban long la kali cho kapur kumno kabiang la da tem nang kloi ta lawan da de baslam da miet ita junur let ra la kali cho kapur kata hin nomor junur ban selekiat na ye mo ban lekiar na ye Mo pinanon kan jisu tu pakai jalur Jakarta. Kemudian halo, sebentar kemudian kabong nak mani meju pi berdua. Kemudian kadang ke jindoi jing me ke kata itu pi dalam kumdong. Kemudian perkat ya kan pinangkan kemudian akan mau ya ketuka jing pencoy ke bau suita pasal jisu orang ada daman mani yang ah. Karena ini yang dia ta, yang dia borok kawai, pun iem atau pertai borok kawai orang madam mani. Kemudian sebentar um suita lawan dah. Dapat madam mani yang ah kemudian kan ini. Henry toh kata mo kadai ka jing le pla ka jung play ya ka ba pilat nang ta mo te hoi mo kala poi ka por le se pila kala pemut no adi jong kata pila as kamat man skrip tra mo pila long serious no apa kan zaman se mo pila long no ka perthai ngang ino pila atem no sutra na atem no ka jung gospel ne ha ka jing screen ne jiseng buan ka poi nam poi bang ka po ba fin backslide bang sim ne fin paidin bang kapoy bastaวันนี้tu ya kata so komik kata thamula pada dari kadi mau play tu syak ngas tu kadi ke bor jong play syak tu nomor play mon maka we kan sim kan du no ta mar kan men toy yu ngi la dangi ni yo lu kan perthe bro ko we dangi du no la jong men sim ta kadi kata ko we ndai wat la ngala tem sendiri la sngo la kiu ha ta kajing syakri sngo ni ta kajing kela jonga sngo sya kala long sya ka basisya ndre hamar hantam sngo bala kela la poi hai tipik apoi tu jerong wan biang setan tan biang sesisien offers pada saat ki we pat offers ada ki pisah ki bahe offers ada ki sya ki offers babun kan ha ki ba perkat ru lada PE ru babi omet babi ni kat kani offers dan offers ke ba offer am kan debit once in a lifetime on offer fee once in a lifetime kani opportunity job fee kan one bet once in a lifetime dedep nang ta ka syong fee lada PE nom yo su re ai ngu sai ble adu da poi hak ta kem ru ai ngu sai ble bom ju ino kadang la sa ban ong em ala EVP ngan screen no try ngan tem no tang yo try be kadai kadai mut kemut kapong no sebentar mut long pinut ban pla menta nama no pila raikut ila dia kadai menta ta la raikut sya ko mener la roi sa ko jing roi ngan tu kada ta sa ko sim dong bangi syong tho ek to jing roi tha ko jing roi mener bangi roi po worship ngan boot eme kat sya ba milet tu sa ko jing roi kada ta sa mener roi sa kada jauh ki umat perkat ketian baru pas mau siapa kadai ke jurang dah bentar jonga utras jauh kata kan mensim jonga bat roai kata roai labun sin sa tak pop tak sultan wele ndring aingu sa utrai mju ino wala tama ba man singi rang yale siale ndring nget bah ko singi utrai sa ai ka jing job yang bat habau ai ka jing job yang ka buram kam desa tang sanga kalit be sa utrai nomor utrai de baro boyo ka buram mde mangi kibreo mde ka jingle jonga mde ka jingle jongno mde ta ka jingmai jing senang jingi mei ho ka de ka jing senang jingi mei bangan numlet bangati ngi mei andre ka debet tang ka jing sene ka jing jong trai ngas tu ta kadai kita ingu terasa mo tu sebentar berdebit mo hoi bene fila batai fi ong ba khimi jing pangan re kan mau mon marba nyedan lang mo ka tim akan mau ba hazi por mo ki bagi praktis keman ba pi dan apa yang jipang bejor ba mas ngau tur kalau dia ka attack syaitan pi katu sya ho ani lemdau trail la pen kya saya tar nom yo dan ira kan session ngatrai fi klem pai perkat man tem menta nomor ani kalau ban ke jing pangam mga tiak man mir ru ngasong kala skutha be tak kli rendang man phais kadang skamon ru la su dan tak ka mir li mga lapang pelan oi meya elit no hospital ndri mei pat ya ngam elit pelut kai tak pisah su dokter dang la mangi ais kam try kan long ka jing kerku ya ka ministry bat iki beriam makin yo ka jing pen em nomor kam kor baka em ka man sim ba em Iman, tada aku try pitan ni me banget ta. Long ji shar pakhat beta pi to ka profil asong ban yap no ong no. Long ka om jing do jikar man le se ma ba pi pakhat ba
long ta kapon ma imeiru yang leiu ya kata tengah langsung ben kut no handrei kejinget jingi mei ta kejinget jingi mei kata-kata ben khia sai pi ta te ai ngu sai try ma pi yo kalong yeng ka ba shifting you blade ta long wala kata pi la le ka bala ban ker nang kata handrei try bat scam pi but kadai kata hi ma ang ki bepet yang kapon mentar ko menjuk pi bepet yang kapon ngamong ya tang divet yang kapon besong ne ada babon ki jing terwa ki bo soi tala terwa pi yo le se pi la kum ngop hakiru kumbau niu samla ulangop sa ba un kut no de tra bat scam ru ta bo plat unang ta mantau penyeng ni pelong u kajing pelapat iba bon ba bala batai menta ba kumnu kami pa kajing rwa nang ta ya ka tang jong ba kajing ja ba ja kajing mam kam de bu jar kat kadi bi ben mi aka te menta kal ami te kajing pla kajong pi te shang scam moling ba kajing pla jo pi david te kan long ka jingr khu sai ba pet ne ka po man ta ki ya ling ba shi bon ki hoi phi ne ka po shi phla kum unong tem ne unong ruai ba bon pat ne ka po man ta le se phi ya pat phi la ka jong jing sham phi am pasto nga pat ka dan ling ba ka mong sa influence ba ha ka perthai ka jing mo le se ka jing long kam ka jo ka jing ha ka jing pet ya ki jing long birya ha ba bon ki api ngo ba ka ta ka tan ba te ya ka jing jong phi apa perkhat sa ka jing pen am pada iya limba kanu ka jing na kajing penem kanuan bet kajing penem sya kahap kum slap ta pada ngibat nak syatri ngimyo jing penem henry kau hap slap ngini ban sya be slap kajing penem kawan hangi kum bau slap uhap hangi ngimdon kamban le ngimdon kamban le ban yo kajing penem mau try ma kajing isne jong try ulayap halor kajing pna kajing ai kajing isne jong u penem sya ngi don kambet tang mangin sungai hal try jisu katahi Amen. Wakang santam. Yes, ngait scam ko ba David la batay man tamo sige ru. Tegari katang ngata ko ba na pikan mau kajing pla kam julong no ai. An isa ba kumno kajing pla ka try kam ba but ka I'm sim hai ba bon ba. Ngait scam pi ba pet nga po man taru. Ngino preslam su ka por. Ngait scam ko long kajing khu pi. Ho ni screen jong blai yo ba hadin ke bro khoi ras no la dia. Ba unum phaidin shu ba nisha ni so komen do ta ta. Ban kum ju pi ba pet nga po man ta. Pitan ka jing tmula dia te handrai pimnu mo wan sikman kani di ka por ba kani di ka yaman ta wan sikman kala ka mun ai tiu utran sei pirang ta om dang ta om no mun sei un plong pi naga benta ka hima ka jung u te ngai scam ba david ma ko bisi bon ya ka jing pla jo pi ka bling kot ba ngai scam ba ka long jing khu ba ma ka khu pi ma bisi bon ya ka por jo pi ngai scam pila kar ki andre utra pat ma pi ye utra ta ka pi pla ba ni ka por benta ni duan ta jo pi ni ka por utran ka khu pi tuan lihat kambak le sipitan hang nono kajing esem ka jong pi tuan nang pengkhia pi bo tuan nang le kambak ka phla bo tuan nang pengkla ya ka jim jom pi tekin duan ka po menta tra jis nga ingu ime ka chuan na ka menta ka di ka por ka kodor ya ka ba ngiyo ben ya yo sngo kan tra ka jing phla jong we kan tra samla we kan tra jisu samla ber hem na menta jom me nang ya kan tra ba ka long ka jing ka khu kan tra yang ngi ka bi yo sngo ka po menta ba kom jo ka long ka jing ka khu ba pet ya ka por ba nga chkham kan tra jisu la ka jong ka sham ba ki sham la ka jong ka jing terwa ba ki kan tra ki sha terwa tanggawe kan tra jisu kin sngo thu ya me kan tra Megan tra bra terwa ning kong du kan tra ya ka bangim pat simlai tho il de kan tra bra terwa ngi ya ka jimpet nim bat ko mili osno kan tra ka jimpet nim Megan tra ka long kan tra ka boyo ai kan tra kana mangata kan tra kadang biang ka por kadang biang kala kan tra tungin bat scam kan tra ya kata bak tungin wan jan jong Megan tra bat dang ya kata kan tra ngi scam kan jing pla kan tra kan khu ya no kan tra edan kan tra ki khu kan Megan tra ki bala ko ngop ha bon ba ki jing tem jing pot kan tra ya ka bagi lasdang meningkong kan tra na yeng mani kan tra jisu hade je kata taki pois perthai ai kan tra kan jing pla kan pen kla kan pen dekot kan tra kan pen em kan tra ya kan sim kan jing ka po menta ngi ger khu kan tra ba pet baro ne ka po le kan pre jing pang kan tra ngi mok ka jing pang baro le kan pre jing ya kan tra ngi krani ka jing ya ka teng jome jesu ngi skam la ka jong jing sham ngi skam kan tra men le kam ba ne ka po menta ngi duai ngi ger khu kan tra jesu ya baro ba pet ka po menta ka teng jesus duai ngi ngoro amen amen trust shan ger khu pi ngi sini kendo biang ma pibat hakwe pagi program berhon kumala pentep mangin yo biang Jesus Christ la shibet akan dikejaka haga por sansteng hoj pobujim step menta ngindon ya ka seminar ka bakhadu bat cisha kanlong ka ba kerhu cisha nama kata wan kenang akan di seminar ka bakhadu ya ka bangin yo akan dikejaka ho ga Jesus Christ bejan mi sansteng akan dikejaka kom ju la chai jan bat kom ju singi blai ka bakhadu nama kata ngiwe repi be jong try shagani ka chaka ka bangi gidan tara nang kui pi baro yaro try amen